Ko aban ai kuble pi baro pi bayas ngam ber pek ni ka channel ko ang teng subaya pi rup njo ni ka klip mat ka mat ka ba nganya sami pi menta kadai spang ke ai ka ba lajan baro nangi kibre ni Hashem bat ngangaj ba omdon uwei lane ka wei ka breru ki balait na kane ka jing Hashem te kane kadai spang jongi bat ublay bat kene ke ege baro kaja ni na marka don kadau bangin ya pe lang sibet ka ege ne kadau te ka mat ka ba ngin sampi kadai shpang ka jingre jongi kibreu ka jingre na ai lene jingre nano ka topik lane ka subject ka ba ngin ya sam ya pi baro kadai mangi kibreu ngimlong ki babit dor ngimlong ki badai hok henry lap diang ngobha kumno ublay ujubab habangi kwa banre kane kalong ka jingkeli ka banginya pulelang bat nginyo e jing jubab lingba ka jingya pulelang ngakwa banbo kawe ka jingkeli pi judon ne em kipor haba pilale bakla pi ka jingmut ka baning kong ka bawan pi kalong banre atau pidon kene jing bakla kene ka jing sngo ho mangar ngalong uwe na kita ngai don na piru pi don kene ka jing sngo te ngila ban re na ki para breu ngidon ka jing le rain ban pen iya ka dur ka dar jongi ki para breu bat ngiri ru wan na ublay te kene ka jing long jongi ki breu ban re kamlong ka ek ka ba thamai lane kamlong tang ka jinglong jongi ki breu menta kisngi kelas dang nadu kisngi ki por ki ba menshua nadu ki kimi ki patemen jongi adam bat ka em te ladangi paisha ke kitab Genesis kalonong ka balai kad khot ka bahnyau bat pra tungin ya pule Genesis kalonong ka balai kad khot ka bahnyau bat pra ka ong kumno kalon kad khot ka bahnyau ka ong hadin kata lapen pej ya ki khmat jongki baro arngut bat kilatip ba kilalong ki balengkut bat klia su lang ya kisla uding dombur bat kilaya thau ilade ya ki jing panpo kat khon ka bapra te kilaya sneu ya ka jing sawa utrai uba blay ba udawan ya ha ka kper ha ka jing pengat kasngi te u adam bat ka tengah jong u kilaya bure yalade na khmat utrai uba ublay hap deng ki ding jong kata ka kper te habangi pule kini ki artli ki khot ngisem ba adam bat ka im kire na ublay te ka pop oblay kire kadaw kolong bakila lepop kire te ka pop kam penlong yang tangkum kita ki nongle bakla henry ka penlong yang ru bangin wat jakare bangin re wat na ublay ublat hau knang yangi te ka jingkeli sakaweng ko aban bu balay ngi ko aban re don arteli ki daw balay ngi ko aban re na ublay kadaw ka baningkong kalong bangidon ka jing syapting ken mau kad khot bangidang pule ka bahnyo ka ong kumno hadin kata lapen pej hadin kata kemut ka ai hadin bakila lepop kilas nguthu bakileng khut bat kilele ayu kilas su ya kisla dembur bat kila thau ilade kita ki jan panpo ban da ban ka ilade kila syepting ban pen ipat ba ya kalorong yang jongki namar bakla lepop u adam lo ong kumno yo blay haba u blay ulai wat yaki wong kumno ngashep ting naba ngala lengkhut bat ngala bure yalade te ka pop ka penlong yangi bangin shep ting bat ban le ran te ka jing le ran kawan hap de namar ka ikadaw namar ka jing shep ting bat kawan na ai kadaw namar ka pop ken te kane kalong kawe na kidaw balay ngi ko aban re par kadaw ka baar kalong bangis nguthu bakla ya ka jinglong jong ublay don napdeng jongi kibas nguthu bakla ya ka jinglong jong blay
Ngi perkat ba ublay ulong kum mangi ki breu. Ngi bitar, ngi kentaj, ngi khanglat, haba jia ke bangi ngile bakla teng ki kum ki khna school ki nong hikai teng ki sneng le se teng ki sempat ya ki rodieng ki bitar tengi ngis ngothu bakla ya ka jinglong ju blai don ki por te de nama kata kadau ngiri na ngi perkhat pa hadir manglala bakla hatu blai un nayai pediang mo yanga hatu blai un kentaj ni em yanga uthiu la le pop syatu handai ublai umlong ku mangi ki breu ngi don kata ka jing suthu takadau don pedeng jongi ki bare na ublai hadin mangla bakla la ne ngila le pop handai ublai umlong kumta te habang ngile pop ka ka baja teng ngis ngosi omdai ngis ngosi kakta ya ka jingmut seberhat jongi teng habang ngila le pop persya ublai te teng kapai ka do nut ru handai handai ublai pat duong kumno handai ublai pat udon rengkat bat ngi hap deng ka jingpai do nut nakadau ka jing laptop ladang ngi pai syaki sam ka number ka balai pusau sam ka number ka balai pusau ka khot ka bakhat pra ka onggumno ngnya pulelang utrai ulong hajan kita ki balapai do nut bad open im yakat kibas ngusi kamensem utrai ulong utrai ulong hajan ya kita kibapai donut bad kamensem jongki hatu pipai ka donut haba pi hap hakapop hatu pisngau khia kamensem haba pi le bakla persya yu blai la ne wat iki para breuru wanam sengau marwai ketin jeng blai ka ong uyai don rengkat hajan bar kita ki bapai do nut kat notam kita ki bapai do nut nakadau ka pop percaya tementa kini ki de ki artli ki dau ki ba penlong ya ki breu ban re na ublai hadin bakila bakla tementa ka jingkeli ka ba ngabuk meneh piken mau kumno ublai ujubab haba ngikwa aban re hadin ka jing laptop te mentang nyepe ya ki jing jubab ki ba ublai ujubab hangi ki breu ka jubab ka baningkong ka ba ublai ujubab haba ngikwa aban re kalong uwat yangi Genesis kalonong ka balai kad khot ka ba khandai te utrai uba ublai ula khot yu adam bat uda ong ha medon syai tungin pule ketu ka benta bakhat do ublai ong kumno medon syai utrai uba ublai hadin bau adam bat kaim kilale pop syai lele ayu ulalai wat yaki namar balai kilare na te ulalai wat yaki ublai up yangi ban wan syau up yangi ban liwat ya hadir mangilale pemrei de ma uhi uba shim ya kasenjam baningkong ban wan wat iki khun jong ki balale persya ya nomor usut hu bakum ki jing thau hi ki don ka jing septing tedai nomor kata kadau ka jubab ka ba ningkong ka ba kwa ban pen ishapi kalong ba wat yangi te wat hakapop ru ublai ushim ya kesenjam beningkong nya pai Lukas kalonong ka bakhat khandai khot ka bashipau Lukas khat khandai ka khot ka bashipau ka onggumno naba ukhun ubreu ulawan ya kaban wat bat ban pen im ya kabala jano piosngau tinjung blai ka onggumno naba ukhun ubreu ulawan ya kaban leyu ya kaban wat pi ublai ubokpa namar ka jing ie jong ulapha ya lo khun Jesus Christ ban wan khnang shne seperthai ban leyu
banwat. Banwat ya kita ke belajar no, kebemut kumno, kebemut bakila ri no na ti kelajak ni bakila ri mdai. Te kajubab kaba ningkong kabang kwa banya samnya pi kadai uwat yangi. Te kasur jong ublay kadang yai sawa mentah hakini kisngi mentah. Udang yai wat hakini kisngi kaba mentah. Udang yai keren halaki mensim jongi halaki dok not jongi. Te habangiri ublay udang wat yangi. Habangiri ublay udang wat yangi. Kan mau kani kadai ka baningkong. Te ka jubab ka baar ka mangkwa ban penisha pi kalong utap lane upen kup yangi. Utap lane upen kup yangi. Umpen pau lane kumbaong tin pareng expose. Ublay expose yangi lane umpen pau. Yakta ke jinglong pop jinglong snail jongi. Uda uka upen kup. Genesis kalau nong kabalai kad khot kaba arpuai. Ya u Adam ru bat ya katengah jeng utrai uba ublay ulat hau yaki jingkup sni bat ulapun kup ru yaki. Te ban yo ya kene ka jingkup sni ka ei ka ba Joshua. Ban yo ya ka jingkup sni ka ei ka ba Joshua. Ya umrat happen place nam shua bat penyap. Ndai klem ka jing place nam klem ka jing yap kinam yo ya ka jing kup sni ane ka jan kup sni. Ndai te yo umrat lapen place nam shua lapen yap shua. Te hadin ka jing place nam hadin ka jing yap ka jing kup sni kawan. Ka jing pen kup kawan. Tengila ban pek yo Jesus Christ rum dai. Jesus Christ la syapen place nam la syapen yap. Hadin ka jing place nam jong Jesus, hadin ka jing yap jong Jesus, lawan ka jing mapop. Ndai. Te ka jing place nam ka jing yap ka dei ka hap shua ka jing penkup lene ka jing da. Te hadin belayo ya ka jing kup sne ublay lale ayu yo Adam bat kaim hatu ublay hadin ba ulayo ya ka yaki jingkup sni na kimrat hatu ulai shim pong mapi nrei em tongin ya pe biang ngan pule kan khot ka bar puai yo Adam ru bat ya ka tnga jeng utrai uba ublay ulat hau ya ka jingkup sni sngap ba kane ka benta ka ba khaddo bat ulapen kup ru yaki ulale ayu ulapen kup yaki dalaki jong kikti ublay upen kup yaki dalaki jong kikti ulak kner ya kikti ban penkup banda ban ka om ban penpau lane expose yaki pop jongki teka jingkeli kalong ladangi re hatungin yo ya kene ka jing penkup em tedai namar kata kada ublay le ayu kajubab ka baningkong uwat si tedai ublay hi uba penkup yaki yangi kalong ka ek ka basngu tenat kapen isi syai ta ka jing ie ka ublay udon habaki bre jung ukire rengkat bak ka jing bakla baki kilale lan kidon. Te wat hadin ka jingle pop wat hadin bakila kila bombit dor kila yo ya ka jing penkup ningkong haba pipet yo Adam barkeim ningkong klele ayu ningkong ki persang ban kup hi dalade yalade ki persang ban penkup hi dalade yalade Hendrai ublay ya ka jingkup ka bakham bha. Ka jingkup ayu ki baki persang pan punkup ilade da kisla jong ki ding dombur. Hendrai ublay halade ong em keempat biang. Ka jingyap barkasnam
don kam yaki ban yo ya ka jingkup ka babha pi te mangiru ngila ban persangkat bangila ban dai la de ngila ban persangkat bangila ban penkup hi la de ban penpau yala de kat bangila ngila ban persang ban tap yaki pop jongi handai nginomla da leleru namarding tang ublei ubala ban tap yaki pop jongi te sakawe ka jingkeli balai uwat namar ba uie balai utap balai upenkup namar ba uie te henry ka nuksa ka bakam kraw na kinebaro ka ba pen i ya ka jing i jung ublei kadai ka jubab ka ba nginya pej lang mentah ka jubab ka balai ma ka jing i ka balong lingba ujis kris kadai ka jubab ka balai rom lenong ka basan kat khot ka bapra henry ublei upen i shnai la ka jong ka jing i shangi ha ka ba habang idang long ki ba pop lale ayu ukris ulayap yapli yangi kane kalong ka jubab ka balai wa ublei ujubab hangi kibreu hakapor bangi re lane habangi kwa ban re lale ayu nakajing ie uyap yapli yapi yanga ujisu ulaya kendo ya kibare mangila ban pej kinuksa kum ka kenthai ka bale pop u Thomas hadin ba ula artatin ma Petros hadin ba ula len ya u ujisu ula kendo lo ya kibaro kladon la ka jong ka jinge thu khana rengkat ba ka jingre jongki te ka jubab ka balai ka long uyap yapli te ka jubab ka basau ka long lightling le i jing jubab ke bau blei u jubab habangi ko aban re ka basau ka long uting khon yangi te habangi pe don teng don ki bre ke bangi ngilap no ki silok setengah teng ki to ki bam don la ki jong ki khon ki ti ki le ayu ki ting khon ndai ya ki khon jong ki wei kham tam ki to ki ba wan ki long yeng badok ki bam don ki me don kpasyo ki ting khon ya ki ndai te ublei ru uting khon yangi kane kadai jubab ke basau ke ba ublei ujubab uting khon yangi Galatia klonong ke basau kad khot ke basau hadusan henrei habalajia kaya kabas biang ublei ulapha ila ukhun ya ubalakha na ka breu ya ubalakha hapo ka hukum khnang ba unyo siuspa no ya kita ki bahapo ka hukum bangin yo pedeng ya ka jing ting khun chui ban siuspa ya ki pop jong kito ki blale pop ule ayu uting khun ya ki pi ublei upha yela ukhun ujis kris ban siuspa ya ki khun jong u ki bale pop but baleu siuspa ba un yo ting khun ya ki bakin yo long ki khun shinrang ki khun kan the jong u te lada manga bat mapi ngi don hakapop ngimla ban long ki khun jong blei lada ngi don hakapop ngimla ban long ki khun jong u blei henry ngakwa ban bu kawai ka jingkeli kwa ban bu pi hato don kam mo yo ublei ba un wan ban ting khun yang nga bat ya pi hato don kam mo yo ublei ba un ting khun yang nga bat ya pi kai ka jubab sngo em om don kam yo ublei ban wan ting khun yang nga bat ya pi te belai pat uwan banting khun yangi habam don kam belai uwan bau ting khun pat yangi belai ngide ban kan mau lan ngi phai syak ka kitab Genesis ma lan ngi phai syak kitab Genesis ngin shem ningkong baro nangi ngilong ki jong ublei
Baro nangi ngilong kijong ublay. Om don kam yo u ba unting khun yangi. Bangin long ki khun kijong u. Tungnya pe Genesis kelonong kebaning kong kat khot keba ar punyau. Kum ta ublay ula tau yo ubriu hakadur jong uhi. Hakadur ublay ken ula tau yo u. Shinrang ba kentay ula tau yo ki. Kum nong ko ong tin jong ublay. Nama day ublay ubla tau yo ki briu. Om tang ba utau. Hende utau hakadur jong uhi. Shinrang ba kentay. Tikani kampen pau bang ilalong siwa ki khun jong u. Ubreu ubashna ya kekali. Kadai kekali jong u. Ladang asna ya kai kito kedai ki jong a amdai. Te ublei haba usna lan uthau yang iki breu. Ngilalong lupa ki khun ki jong u. Om don kam ya u ba unwan banting khun. Dan aku bang tin pareng ban adopt yang i. Te balai pat uwan banting khun. Balai. Kumangi iling ba kene kat khot bangim don kam yu blay ban wan banting khun. Namar day ma ubla thau long. Te balai pat uhab ban wan banting khun yang i bangin yo long pat ki khun ki jong u. Namar day mangihi ki bala phet re na u. Te habanga phet re na ublay. Ngam don shu bar ublay. Ngayai jingai siai jingai. Te habanga jingai na ublay. Ngaklalong ukhun jong uway pat. Om shu jong ublay. Ngam long shu khun jong u. Ngaklalong khun jong uway pat. Jong no jong ubeman. Jong soitan. Isaya klanong keba san pukhandai kedkhot keba ar. Isaya klanong keba san pukhandai kedkhot keba ar. Larang ipule kan kedkhot. Ngin syam ba kaktin jong ublay ka ong ba. Kijing bam hok jong ni. Kipen ya khlat no yang i na ublay. Kajing bam hok jong nga lani jong pi kapen ya khlat yang i na ublay. Te ublay haba lapen ya khlat yang nga na ublay hato ngadang day hi jong ublay. Ngaklalong jong uway pat jong beman jong soitan. Te ublay umla sya ban supej sa iki khun jong u. Bakila klalong jong uway pat. Umla ban sya. Nomor kajing iya umla ban sya. Ci. Te ublay umla syu ban pej iki khun jong u bakila klalong ki jong uway pat. Hado ba undawan syakani keperthay. Ban syayap kenang ba unla ban yalam. Lani ban kring pat yaki sya u. Te ban kring pat yaki khun jong u sya u. Uhak ban le ayu. Uhak ban ting khun. Om don kam syu yu om don kam yu ban ting khun. Hendrai namar bangila kelalong ki khun jong uway pat. Uhak ban ting khun ken. Kadai kanek in kadau ba. Uhak ban ting khun. Tekan ma ke parsi. Sepang khun sarong aurea. Ublalek ban penut por. Ban laki jong ki perlok thamai jong u. Syakari ke bajengai. Ula pelut put ya ki pisah. Kejinglut jing em jong kupa. Handre haba lawan pai lale yu. Ukpa ula pedeng sungubha ya u. Ula jubab ya u dah keba pedeng subha ya u. Pi bat ula klalong pat ukhun jong u. Te sisien ba pilai syak ting khun hau blay. Kat no jengai pilalek na u. Kat no jengai pinyayat. Pinyay syak bet ban pedeng subha na u. Kat no jengai pilalek. Pilai jengai. Ublay udang yai pedeng subha. Yepi. Te syu mundur. Tungnya mundur kendiat. Syubu kikmi kikpa. Tungnya bu. Tungin perkhat yalade. Syubu. Ngalek ke babaklah. Ngalek ke babaklah. Kamtam ngalatam seneng ya ki kentien jong ki kimi ki pa jong nga. Te ngayat ngubha bat ki perlok. Ngapen pat ka dot nuot jong ki. Ngayat halaka jong kamon.
te haba jia ke ai ka wasniu hato ki kimi pa jong phile ni jonga kin song i shato ngeladap ong ya kian de kim sngap i shato ki jit hite on le kum no shu mat kin yai kan makimon hato ki imei pa jong phi ni jonga kin sngo kumta ngang ama kinom sngo kumta em ki khon na jong mdai te kum kan ne ngin ka jing sngo ba ki mi ki pa ki don ublei ru sngo kan utam yu ublei bo pa jong ni ba beneng mdai ubla thau yang ni dal ki jong ki ti kan utam un sngo palat ban ya ki mi ki pa kerja perthai te lese don khandiat kibam don kum kan ni ka jing sngo handai ngai ba bon hi ki ba don kan ni ka jing sngo handai kam dai pat yu ublei lada long kumno ru ka jing i jing u kan yai sa bot nyai le kan bala ban kring pat ya phi sha u kane ka long ka jubab ka bangi yo i uting khon yangi unya le kat bala ban kring pat yangi shalade tementaru ublei udang wat ban penkup bat ban yai tingkhun ban kring pat shalade tementa pat ukhot kumno menta ublei ukhot kumno ublei wat ban penkup utingkhun sakai ide menta utiet ya ka jingkhang jong ka dot nuot jong nga bat jong phi jing pen pau klanong ka balai kat khot ka ba arpho ka ong kumno jing pen pau klanong ka balai kat khot ka ba arpho nya pule hakme ngayeng haka jingkhang bat ngatiet lada uno ru yo sneu ya ka ktien jonga bat un ple ya ka jingkhang ngan wan rong hapo ha u bat ngan khawai miet lem bat u bat ma u lem bat nga pesngau ka jingkhang ka do not la ban ple tang napo om na shabar ka do not kalong kum ka jingkhang bat katala napo kadonot kalong kum ka jingkhang bat katala napo ngene ban kan mau om don mano bala ban ple ya ka jingkhang jong ka donot jongi kikmi kikpar kimla ban ple wat ki pastors kinom la ban ple wat uble ru umla ban ple ya ka jingkhang jong ka donot jong phi handai mano bala ban ple tang ma phi tang manga bala ban ple ya kini ka jingkhang jong ka donot kan namar balai namar bo ublei u ay kamon banjit telada uwan ban ple da kabor kam dai shu kamon balai loi mdai te kamut kumno pat habangi pule ngan pule biang kene ka bakhado ka ongkumno ublei ongkumno ngan khawai met lembat u bat ma u lembat nga te kamut kumno ban ya khamai mi ban ya khawai mit kamut kumno ban ya khawai mit kamut ban ya don kajing ya day bakham jan ban khawai mit kamut ban ya don lang kajing ya day ke bakham jan ublei ukwa utiet ban ya don lang kajing ya day bakham jan te kai ke bangi day ban le par menta kai ke bangi day ban le ngide ban wan kumba ngilong om ban re ngide ban wan kumba ngilong hebrew klanong ka basaw khan reu ka ong kumno namar kata tongin ya wan hajan da ka jing shlur chi balai kibiru ki re no blai namar ba ki smuthu bakla ya ka jing long jong u bitar no ukhanglat ukentaj kene ka jing suthu bakla henry mentangi suthu ba blai udap da ka jing em uwan wat yangi upen kop yangi utingkhon yangi te hadin bangla tip ya ka jing long basisa jong blai ngide ban le ayu
klaim ka jing tieng ban re ngi wan shau kumbangi long. Ngi wan shau kumbangi long. Ublay keli yangi. Ublay keli yangi. Balay pilale bakla. Keli yangi kumni. Kan mau ba ulay wat. Ukeli kumno syai pidon. Te yangi ru keli syai pidon. Unom keli balay pile ya kane. Balay pile kato. Syai pidon. Ngadang yai wat ya pi. Ban penkup ya pi. Banom penpau palat ya pi. Syai pidon. Tep mentah dalam pedang jongi kiba ngilak ban sengau ba ngimlong syuk kiba bidor. Ngilak ban sengau ba ngimlong syuk kiba bidor. Henry ha ublay pidang day kiba wat. Pidang day kita kibri kiba ublay udang wat. Pidang day kita kibri uba ublay udang kuat ban penim. Pidang day kita kibri kiba ublay udang kuat ban pedang sengub ha. Te kajing keli ban penkut kalong kumne. Hato don pedang jong pi. Kibadang sengau ngam long syu ubabit dor. Ngam long syu kababit dor. Ban wan syoblay. Lada don pedang jongi kibas ngau kumta. Ken mau ba ublay ken. Hendak ulay ayu wat syai pidon. Ban penkup ya pi. Ban kering pat ya pi kum ki khun senrang bar khun kan thai jung u. Tisa kawai ka jingkeli ke banga kwa ban bu kalong. Hato ngan play ya ka jingkhang jong ka do not jonga. Hato pin play ya ka jingkhang jong ka do not jong pi. Tungin ya duai. Au blay upa bah beneng. Ublay upa daptang na ka jing iye. Don apdeng jongi try kibas ngau bangim long syuk kiba bidor. Don apdeng jongi kibas ngau bangim la syuk tang ban kren ban ya duai bat me. Hende try kum ka kubor ka bang yo imenta ba milong ublay ubadap tang da ka jing iye. Ba kata ka jing iye ka penlong ya me ban wat yangi. Ban penkup yangi. Ban tingkhun yangi, ban kringpat yangi, ban long kikhun senrang ba kikhun kan thai jong me. Henry menta try ka ai ke bangi ngide ban le kalong. Bangin play ya ka dot note ya ka jingkhang jong ka dot note jongi. Te try ba iye ka ban ai ngu ya me ya ka jing iye ka ba khrau. Wat langim long syu ke ba bit doru Henry me yai pedang subha yangi. Wat ha pedang ka jing yai pet jengai na me ban re na me na mar kadau jong kipop Henry me ai kring yangi shalade da ka jing tit ya ka do nut jongi te try bi ngadwai na menta jong ito baro ki bas ngap bat ki ba pek menta tu man kta ya ki do men sim khu jong me khnang ba ki baro bat mangi baro ngin don ya kata ka men sim ban wan shame kumangilong ban play ka jing khang jong ka do not jongi khna mingla ban ya jan bat me ban pin khlanya ka jing nei jong me hadu kata ka singi ka jing wan jong me try sngeu ne jing dra jong a try jubab ya ki ka man bu kho jong me ngi doi ka teng Jesus Christ amen blame ko khu ya pi baro amen.